Tang Maria pliet ya katarik usnam thmai ar hajar ar paulai. Kalab the ke jingsha her thmai ki Kristan Kathaleng haka ni ki jilla jongkari India. Kata ha Chhattisgarh haki paitbhur bamla bantip satya lakinde ki ki bala pinjulor ki jingte jongka yeng mane kate ka balang ha Narayanpur kabaha papo ka diocese jongka Jagdalpur. Kathmei khubor kalaya thu ba palat ya ka 10,000 ngut ki paitbhur kila leit ban penprai ki jingte jongka yeng mane ha Narayanpur haga no phai sngi jongka ar tarik ukala lengkon ar hajar ar phaulai bat kila hier thmaru wadi ki kattu katni tili ki jaka puli jongka balang Kristan hakate ki jaka. Katkum Bishop Joseph Kolam Parambil ulai thu baki bor balang kila persang ban pentip ya kane ka jingja ban wat jingeram no menteri rang ba kate ke jella. U Victor Henry Thakur Archbishop ka Raipur hagate ka jella ulapan ka jingkersa na baro ki riunget Kristan bakin duai lem show blay bo unya dalem na ka benta ban penlait na kinu ki jingja basngosi hagate ka jaka bat ban yo ka songsuk songsngain kumba julong. माता मरियम को भी तोड़ दिए। जैकी उसको भी उठाते बनेगा।